Kajingai bat kajingai ba kajong Blei u Jisu Christ shapi hagani kastam. Ya ka jingpuson na ktien kajong Blei. Inyo puli na ka kitab proverb kal nong ka ba arpulai ka dekat ka ba arpun riu. Ka kentien ka baong go khon tu ai hangai ka dohnud jong me. Pa tu ai ba ki khmat jong me kin sngub ha ki linti jonga. Kini kalong ka ktien ka jong Blei ka bapin kan mau ba U Blei ukren shanga ba shapi kumba ukpa lani ka kme ikren shiki khon pada shisha ngilong ki khon ka jong Blei la ting khon ngi lingba ka jingai ka banau Jisu Christ pala rangi de ki khon ka jong Blei U Blei na marba u yet usneng usempat daga ktien ka ukren pergadon ka porru wadda ki kamru ten ring so tho ya ka jing yet ka jong Blei bat katno ka pen so bahai ka download ka jong Blei la rangi ya ja ka lenti ka jong bala rangi pen so bah ya ka man ka jong te hagni ka khot ngi I U Blei u kintu kata kalong ka download ka jong ba ka khmat ka jong kade banlong ka ba pen so bah bat ka ba ya ru ha ka lenti ka jong ka download kade ka jing perkhat ka ba jeliu jong breu ka jing perkhat ka ba jeliu ngidon kam ya ka bangin penthma ya la ka jing perkhat man la ka por nama ka jing perkhat ka don ka bor ya ka ban pen kladur ya ka jing em ka jong lada ka jing perkhat ka jong ka long ka ba pen so bha U Blei klempep ka jing em jong ru kan long ka ba pen so bha U Blei namar kum bangi perkhat kum tangi long lada ka jing perkhat ka jong ka ya ken riang lani ka long persha ka man ka jong Blei kum taru ka jing em ka jong kan long kum ta tedene ta ka daw la khot yang abat ye pi bangin ai ka download show Blei ka jing perkhat kidan shibun ha ka jing mut ka jong kidan ki bangi shu perkhat tangkum tu kidan pat ngi da perkhat senyas ngi kanu ka bangi perkhat haman la ka por lada kam ya dei ba ka man ka jong Blei ka bhai ngi ya ka bangin kala ka bamat ka bhai ngi ya ka bangin penbet ya ka lenti ya ka bhai ngi ka bangin penthamai no ya ka jimot ju perkhat ka jong banang ta shu ka khmat ka jong ka dei ban pen so bhai U Blei ama ka khmat ka long kum ka jing khang na ka banta ka download ka jong breu ka khmat bon sin ka ju shukor ya ka download lingba ka jing yo dagni ka khmat ting ya ka ba ngi kwa kastang na ka ka bang yo bat bon sin bat baro ka bang yo ka pen so bha ya ka man ka jong Blei tedena ta ka daw ngi don kam ban yet bat ban kali ya ka bagani ka khmat ka pen namala syukor ya ka emru dakani ka khmat haba ka pet yo so ka yo ya ka jing ibang jong ni so pala syukor ya ka dakani ka jing yo ha ka khmat bat kani ka khmat da shisha bon sin ka ju ya lam bakla den ta ka daw U Blei khot ngi bagi nya da ka jingen bangin pet da ka jingen ka jinget ka de ka khmat lingba ka ktien ka jong Blei ka jinget ka de ka khmat lingba ka ktien ka jong Blei larangi pet ya ka lingba ka ktien ka jong Blei kata ka bangi pet kan long ken ka pen so bha U Blei kanu ka bangi pet shabar na ka ktien ka jong Blei kala ban long ka pen so si U Blei namar ba ka ya lamingi sha ka jingjat tedena ta ka dar mar ba U Blei jingi u ai ngi ka ni ka jing sneng ka jing kentu ka jing hikai bangin pen so bha U Blei ha ka download bat ha ka khmat ka bangi pet man la ka singi na magalong ka jing khang ba sha ka download
The U Blei ka jing sok lor kat bat pia ka sngi baro ka wei. Ba wanum klet U Blei e je pi kumba pilong. Amen.